Khubor ka Pyrthei TV. Kisamla puli jangka skul ba nehu ki badan hapok ka Shatri jangka North Eastern Hill University Students Union haka arpundrio Tarik Risaw alata apulai kilak thong yo Vice Chancellor u Professor PS Shukla shadu sha old guest house hadin ba kimshim la yo lat ban yakendu yo hapok ka kamra trekam ka jong u tang shulap yo Vice Chancellor hakini ka jaka ba udang dan jingalang ba menteri katnat puli puthi jangka sarkar Jylla urakam esang ma kisamla puli kila rong shapok kani ka guest house katba ka jingalang jangka North East Philosophy Teachers Meet arhasa arpulai kadang ya shakman da ka jingkerpa jong urakam esang ma kisamla puli kila up yo Vice Chancellor hadu bandawai ka jingalang bat kila dawaru ba unam pet nakhmat jongki lemda usngap shwa yik jing ki jongki Hajing Kranjong u Professor Shukla la pengkesan baka jing thongkam ya Rohit Prasad kadai kepala Shimrai da ka Executive Council. Kinau hikai jong ka skul ba nehu ki badan hapo ka Shatri jong ka North Eastern Hill University Teachers Association barki samla puli ki badan hapo ka Shatri jong ka North Eastern Hill University Students Union. Haka arpundrio Tarik Risaw arhatar apulai kila dawa ya ki bor penyaj ban wengkam no mardor ya Rohit Prasad. Ya ubala syuthungkam hi the Vice Chancellor ka skul ba nehu u Professor PS Shukla hapok office trekam ka jong u klem da penbena ya ka advertisement klem da pelong ya ka interview but klem da ya katkum ki kendon trekam jong ka ni ka skul ba u President jong ka North Eastern Hill University Teachers Association u Professor Lakon Kema hakajingkran bekila Pyrthei Khubor ulaong baka Joint Action Committee kan aipor haduk kapor khat arbji minmit jong ka arpundrio Tarik Risaw arhazar arpulai ban wengkam mardor yo Rohit Prasad hanrei lemkumta ka Joint Action Committee kan pelong da ka jingaki ka bajur Namar ka jing treshitom jong u Dr. W Sutanga u bolong u Medical Superintendent jong ka Hospital Shispa jingthia ha Southwest Khasi Hills District kirkhot jong ka Nyadrab Achek National Movement haka arpundrio Tarik Risaw arta apulai kila penkup buram ya uni doktor da ka bapenkup da ka jan rindia but IT ru ya ka momento kum ka jingsa jingken mau khnang ban ai mensim shu ya uni doktor ba unang la ban ai shu ya ka jing shakri ka ba khamba sheki nongpang ki bawa jing sumar ha ka ni ka hospital Chief Electoral Officer jong ka Jylla Meghalaya u Dr. BDR Tiwari ula pentim bakat kum ka electoral roll batmai ka bala penkre da ka tanat election jong ka sarkar Jylla ka jingdon jong kinong thap vote habarok ka Jylla Meghalaya kalong arfuwailang prapundu hajar shispa san puingun Hagajing akram bikala Pyrthei Khubor u Chief Electoral Officer laithu habashim jingkhen na ka election shaka yingdor bar thau an jong ka Jylla ka bala long haubnai rempang arhajar arpulai Kajingdon jong kinong thap vote kalong arpolak prapui hajar sanspa hnya phongun bat tang hakini ki khniat banai kajingdon jong kinong thap vote kalakio shaka arpuilak prapunriu hajar shispa san puingun barkani kapin I ba kajingkio jong kinong thap vote kalong da shilak saw hajar sanspa prapuingun shu lai thu ba kajingdon jong kinong thap vote shinrang kilong shipaulang prapui hajar riungun kat ba ki kinthai ki don khatweilang san hajar shispa sapu arngun Kibadan hakakam shakri sarkar kilong lai hajar praspa sapu prangun bat ki transgender kidon laingun. Kerib hoi dorbar haka arpundrio Tarik Risaw arata apulai kalabu yang mau nong rem bantaino ya kerib hoi dorbar hall hakashnong umsning nong thamai kaban long kashlem ban ajing shakri yeki patba hakishnong ki bahap hapok athem rib hoi. Yakini kashlem terikam antai haka jinglut ka bashi paulak tingka yakabala mang pisa lingba ka MP Local Area Development balabu thong man pendam hapo lai benai ya umau nong rem labu da project director jong ka DRDA Ribhoi District u Raja Brahma u balalong kum ukongsan ringkat ka jingadan lang jong u block development officer jong ka umsning community and rural development block u ba ilengdo u vice chairman jong ka MREGC u ba dan lang soklet u president jong ka Ribhoi Darbar u ba RB Shadab bat kiwei Kum shibenta na ka jingrakhe ya kalungkhu sngi kha ka ba shispa asnam jong aktor Dave Anand bat shibenta ru kum ka jingkentiu ya ka karkhana film la pelong ya ka tamasa peni film la ni ka International Film Festival Circuit Srinagar ya ka ni ka tamasa la pelong da ka RIFK Entertainment haringkat ka jingatri lang bat ka woman Hakati ka tamasa ka ba asngi in peni kum ba arspa tediki film na ki lai phnyau tediki ri bat anjit khatnyau tediki film ki ba itenan
Kaseng Kongres berkiwai pat kiseng kibadan hak yang persya kila takaran teng ya ka sarkar pedeng namar ka jing menjur jongka NCERT man pinkalano ya ka kerteng India syaka Bharat hakikat puli social science jongki kena school. Kinong yalam jong kaseng Kongres kila ong bakani ka de ka jingle don board jong ka sarkar ka baktaru ya ka jing sngo jongki babun balang. Kipulit ke Uttar Pradesh kila yo ban kem ya uwei ubriu bat unongnya kali jong u ki baju thok ikibriu. Utei ubriu bala syakem udai beratip kerteng kum Anup Chaudhry bat ubakam yala dia ba udai ukli du Divisional Railway Users Consultative Committee jong katanat railway. Kat bau nongnya kali jong u pat Ufiroz Alam udai bajupong yaki uniform jong kipulen. Utei ubriu la syakem namar ba ujurung kat baman syikijaka baki pulit ki perking bha banrung. Upen biet bat bam pisan ki briu da ka bapin i yala dia yaki dur ba ushan lang bar ki bahek ki bahan kentup yaki menteri ke sarkar India. Kesarkar Odisha kan bu hadu shispa teli kijaka ajing hikai banyalek kaches. Kesarkar kelapin benaya kan ni hadin bau menteri rang ba jang kate Jylla Unavin Patnaik uladep ban syong Jylla bat kadana Ozola kepada ke women grandmaster bat kumjuru ke deputy chair jang ke FIDE International Chess Federation Management Board bat kepada ru ke menteri barim jang ke Latvia. Kejingatainya kebalapin e-live hakawai ke channel ha Hyderabad. UMLA jong ke BRS, UKP Vivekananda. Ulak kurup dak keti bat ulak si ya ukertong jong ke BJP, UK Sri Sailam God hakapor baka jingatainya hapreng jongki kadang ya khluit bha. Uteu UMLA ulak ki khluit ya ukertong jong ke BJP namarba ukentho ya u bat ulak kurup penban dak keti. Kinong penya ya kete kejingatai harengkat kipulit kila haban maria wud bat penya khla deki. Kesarkar Delhi kelawan ra ya khatsan teli kimat haka winter action plan jongka kumnu man penduna ya ka jingja khlia ya ka leer deki kali. Kamat ka beningkong ka bakin sedang no kademan sedang ya ka red light on gari campaign. Halor kini kesarkar kala kentu yaki patba bahaba ki yeng yaki kali ki jongki kideban pelip yaki engine. Bar kideban lek kumne haman la ki jaka ka baki kali ki yeng. Kesarkar Delhi kala sedang ya kani hadian bakal alap bak engine off every stop ha London bat ka turn off your engine ha North Carolina ha United States ka yarab ha ban penduna ya ka jingpenmi le air jabo na ki kali. Menteri rang ba ka Arunachal Pradesh Upema Khandu la penbena ba barok ki school ki bala seng shwa ka Independence Day an ken kum ki heritage school na ni ki school ban pensa nam bat ante ya ka museum ha man la ka phalau jong ki tak school. Presiden ke All India Congress Committee Malik Arjun Kharge ulako bakaseng Congress kan kurup biang ya ke bor sensyar haki samteli ke Jylla hak election ke bansalong ha ubenai ubanwan. Kharge ulaong baka Congress kelapen krep ha ya kini ke election ha bor samteli ke Jylla. Ke Election Commission of India kelapen bena bakan thung yau aktor Bollywood Raj Kumar Rao kum national icon na kebenta ke election ke banwan. Kajing thong ya u kum national icon kalong ban penshlu di kipat ba baki dai ban mi syakhaman ban pendam ya ka hok ka jongki ban thep wun. Shwa ya kani ke ECI kala dep ban thong ya klur ya le kai cricket Sachin Tendulkar kum national icon. Kum shibenta ban khanglat ya kajing pentrei bela ya khna ren ka kunhun pulet harengkat ka kunhun jongki briu ki bapet ya ka hok jongki khna ka bachpan bajau andolan. Kila leit ban khenra ya ka wei ke restaurant ka badan ha Ahmedabad bar kila yo ban pelan khat wei ngut ki khna. Ka Forest Department jong ka Karnataka kala kem ya langut ki briu ki bana Odisha na marba kila penyam lai tli ki kelo na ka benta ban bam do eki. Baro langut ki dik batrei ha ka wei ka karkhana. Ki pulit kila yo ban kurup shi kilo shiteng ka doim artli ki kijat kelo bar ka do ka bala dep ban shed room. La phai ka do sha forensic ban phat test. Unong tu ubat tu yau jingdeng kesiar nak kawai ke kena kabalang lais nem karta ulalit penpai ya kapisa kabami hadien ba ulalit mandi yau tu jingdeng bat lapan mam ru namar kete ke jingde jong u kibahieng kilawan yau jingdeng namar ba kinangmut baka khun jong ki klapen hap henre hadien kat tu kanisngi kilalap ya ke envelope na jan ying shet ja jong ki bat hapok ke envelope kadan kapisa bat ka shithi pan mam ka ba unong tu ulap ha. Ulai thu bola dia yo jingdeng siar hakador ka ba san pusan hajar san spatingka bat lapen pilot ya barok ketika pisah. Robert Fico la shimti menta hakasien ka basau ku menteri rang badu jong ka Slovakia. Ka president jong ka Slovakia ka Suzana ka lapen scam ya ka sarkar ka batmai ka ba kipat ba ka jigit hak election ka bang shida belong ha ubenai nai lu. Langut ki bahyang asem jong unong tho Khubor ka Al Jazeera Wail Al Dadu kila syak penyam ha Gaza.
Khubor sarkar jangka Palestine kila pentim bagi sipai Israel kila rung manik kenra ki artli ki yeng brio bar kila siat yap ya kalong ukhun bar kakhun jong utei unong thok Khubor. Haduk mentah kila don kumba arpu sangut ki nong thok Khubor ki balayap ha Gaza naduk bas sedang kathma hapedeng ke Israel bar ka Hamas. Ke Ukraine kila sedang berpin kendriak jakasa ano ya kumba 10,000 ngut ki kena nak jaka kabarang jur e kathma. Khubor sarkar kila batha ikimi khipa baki dei menyalam no iki khun jongki ki badang hapok khat pras nem karta chaka wei pat kajaka. Kathma hapeng ke Russia baka Ukraine kadang jur bahamenta hakikat tu kat ni ki jaka. Arpu angut kibri kila yap berkumba san pangut kila mensau haka jing sendai kudi na phang jong kirunal hamai ni ka badan hanong ba Lewiston ha United States. Kipulit kamai ni kila pentim bakla batha ikibrio bakinri haki jaka ki bakham shingan. Bat baki dei ban shongkha bah yang lajong bat ki dei ru ban khang bahai ki jing khang jongki kipulit kinang tokit banyak menta hakaleng ki jaka ban lam ikibrio ki badan kiti ka refugee agency jongka United Nation kala ajing ken bah hadu ubnai nailur mentau snem kila don hadu shispa khat saw million ngut kibrio haka Pyrthei barok away ki bala pet grant nalaki yeng ki sem nakada ko jing akan an ka bami haki jaka baki shong kisa nakada ko jing shlei nakada ko jing terkhong palan namar ka jing bam shingan. Hakajing ken balapen i batang hadu ubna jeliu gidon shispa shipau million ngut kibriek bala pet grant nalaki yeng kisem. Hendai tang hapok lai benai kala kiu kensan chaka shispa khat saw million ngut. Ke Ukraine kelas dang banyakren bat ke Moldova kumjuk ru bat ke Romania na ke benta banyakren kumnu banyo shalan sembai lengba kite kiri. Kajing akren kalong bankit ik sembai na Ukraine da kabaya na surok lengba ki Gurgulesti na Moldova bat na Galati na Romania ban pinpoy shaduriaw jong ka Romania. Kadon kajingakren baki dei ban sha kumba arspa sanpau teligitrok manyaj hakashis. Samut kibri kelayap bat bungut kala mensau hakajing tengku jong ki arteli ki bos hakathan chathi jong ka Costco. Kawai ka bos kadai ka bami na Costco ban let sha ari kiupa bat kawai pat kadai ka bawan na mar persha. Ya ki bala mensau la penkit no mar sha hospital. Kipulit kidang tokit benya halor ketika jingja. Kumbasan sepangut kile no Hamas bat kile no Islamic Jihadi kila yo jing hikai ka bapaka baha naka Iran Islamic Revolutionary Guard Corps shwa bakin herthma ya ke Israel haka nyauterik jong Risaw. Laong bakite kisan sepangut kila pendep ya ka jing syak pentebit haki shipai Iran ha unailu. Ke Israel kila menjur bakan kampen slam no shwa ya ka jing temu jongka bantur sha Gaza Strip. Kajing menjur jongka Israel kadai hadin kajing kro jongka United States. Ke US kala kentu ya ke Israel bakan jai no shwa menta shipor na marba lada katur sha Gaza kan bu jing ma ya ki brio ki bala sha rakbor bat kan bu jing maru ya ka jing im jong ki riu pat ba ha Gaza bat na lor kata kala ong balada kan tur jubor kala ban ki kathma ka bajur ha Middle East. Uhe sipai bala shong thai ke Israel Major General ya Ravid udai badan benta bandlum ya ki jingtep ki babnya bat kumno ban bin klan ya ka kunhun sipai jong ka Israel. Udai bala ya lamru ya ki babun ba ki mission jong ka Israel shabari. Ula penpau ya ki jing sngau diaw na marba kladan hadu kumba 10,000 saus pangut ki nong Israel ki bala yap ha ka jing sha herthma ha ki le no Hamas bat kumba ars pangut ki bala sha ra bor hendrei ula ong ba ka Pyrthei ka tim ba ki nong Israel ki dei ki basatar bat kin kaput bay. Umay Johnson unong mikman nakaseng Republican uba mikman ya ka Louisiana ula sha jiet kum ulampang bathma jong ka yeng bar Taiwan ka United States. U Johnson uba don menta san phuwais nem kerta udai ubampat don jing shampang bha ban bat ya ka kam nong yalam. Hendai la jiet u nambar ba udai ubriu balong pedeng bat don nong shun. Udai ru ubriu bariu blai bat uba be shek kam shakri blai. Bat udai ru ba persha bha ya ka jing pen hap khun bat ka jinga shongkha para kan thei ni para shinrang. Begitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentang asngi. Kublai.